Kas ngi balai uap utrai jonga Joy ta ching te ulame Da ka ching jo ba yaki nang shun Kumunong jo ulame na ching yap dom Badu im bad riu kuj ban chin char you nom ulame hallelujah ulame sep ei jing tep ki ap Giêsu nong bên im sep ei ka jing shon shap utrai jonga joy na jing tep ulame da ka jing jo ba yaki nong shun kum unong jo ulame na jing yap dong Badu im bad riu kuj ban chin char you nom ulame hallelujah ulame jing yap kam la ban ban Giêsu nong bên im yu mau ba khang urat utrai jonga joy na jing te ulame da ka jing jo ba yaki nong shun kum unong jo ulame na jing yap dom Badu im bad riu kuj ban sin char you nom ulame hallelujah ulame Mintain iyo ya ka jing spellan na Lukas no maaf sao được học bên con đủ bên nhau.
tokin pendam ke jing duai au play bu pau jong yu ba beneng setengah wan aingu ya me ko konrat namar kan ke singi ke bakentang ke singi jong ke jing kemen bat ke singi jong ke jing kermen yangi kum ki kun ki ba it ki jong me bat ki ba me mala suspa daga dorba kesnam ke jong me ni aingu kerpang ko konrat namar kan ke step jong kan ke singi kum ki kun ki jong me ko pangi yo bandon sipor kan ke ying ba kentang ke jong me ban yaro ban pen krau ban pendon burom na ka ban ke kerteng ke jong me ko konrat ni aingu ko trai ki kam ki ba pla ki jong me ki ba me malale na ka ban ta jong iwei pa iwei trai ayung in ong akmat jong me tang ban ngu ban ngeu ngu na ka ban ta ke jing ba bat ke jing snei ke jong me ni aingu adu ko trai kum ki kun jong ka balang leng ba kan ke step jong kan ke singi ni la yo ya ka ban syakri ni la yo ya ka ban saki ni la yo ru ban le kemen nam ta kan ke singi jong ke jing mi pat ke jong me ko pa menne dang step perngap trai ni aingu namar kan ke jing mi pat ke jong me kalong ke jing kermen yang ki nong pop ki pajot pat ki parem trai kajing mipan kajing utrai jeng Yesus Kristus. Kalong sisa kajing job. Ya kita kindong pop. Ni aingu kontrai. Badai lembak kajing mipan kajing me. Bakajing sisa ka job ya kajing bam hok baru ko kenra. Ni aingu kontrai. Namar kata ngilong ngibet ngibiang kum ni ki mangilong ngada wa kerpang nam takini ki kun hap ki lapan sngau nam takani ka ktin ki jong me ko pa tarai kersan bor ya ki kerkhua ki kam ha ki jing long jing im jong ki bagi nang he nang san ha ki jing ya dei bat ha ki jing long jing im kristan ki jong ki ko pa bakin yai ne adu ka bakut jong ki jing im ben kerkulang yangi ki buyak benta ban sengap ru ya kani ka ktin ki jong me able badai tang kani ka ktin ki jong me ko konrat ka pengila ban im bat ban job ya kani ka pertai ya rap bat kersan boringi konrat padeng kani ka pertai ka ba ka batan ka ba kenriang bat ka ba mutulop ka ba da ka bor briu jongi nom la ban yale ya ka ko konrat andeng kum ki kun ki bla sius pa ka jong me namar me mala job ya ke jing yap melarat ya mau jing tep melami pat leng ba kan ka step jong ka sngi te kali ka longkum kan nuksa bangi kum ki kun ki bala sus pa ki jong ka jing ya lenti ka man ka sngi ka jing im ka man ka sngi tongin long kin nong job namar uta ubangi ngek ubangi mane ubangi syakri ula job wat ya ke jing yap ru kumta kejeng im kristan jingi tongin long kiba syania bat kiba IT la kejeng kejeng im hau ulang ubadan ka bor bat ubala banyele ya kita ki bor jeng jeng dum kiba dan khmat jeng ka kamram kejeng kalong bengin syania baik hau to badan ka bor kamram kanat nga duwairun nam takani ka por ka bakordor nam tau syakri ujong me ubadan ka bentah ka bakrau ban sam ya ke jing sisa na ka ktin ke jong me ko pa to depan gentang yalau jong syakri chua bu ni yang kan ka jaka ba gentang bon kran ya ke jing sisa na ka ktin ke jong me ko pa tora ya ka kamra ka ba nang ngin san ngin roy agi jing long jing im kristan ke jong ni ngin mi rengkat bat kan ka ktin ke jong me nang ne na ka ying ka kentang ke jong me ko pa trai nga ai nguru ngadwai ru nam taki kum ka senior si society ko konrat kum kino yalam ngadwai ka jing kristan bor ke jong me ko konrat wai kin nang ai ke jing start ke jing champang nang magidang lakban pentelun ya ki kam jong ka balang ya kepala tenrong bat wala syania aki ko pa panyo iki kemen sim jung jung e
kemen sim jong gajing long shitli ha ka we ko trai habangi trai habangi syakri habangi kit ngi ba ya ka kam ka jong me ko kanra trai wat sya bagi bor jong gajing dum ki bor jong saitan ki bawan ya ka ban penwit ya ban pentot deng jong gajing syakri jong ngi kanra trai ngi chushan ya ban ngi IT ha me ko kanra ya ka por ko badang sa baro to simbat padang yang ngi ku mengilong kelet ban maaf ki duna ki palat ki ban misyam na bangi pan ngingu ngidem ha ka kerteng utrai baru nang penim jengi Yesus Kristus kain minta bat halakat taru amen. Ida sungguh yublay ya ke jengilam ke bakarpang ya laga jongka junior department na po lang kering branch ban yo pendep ya kini kebenta ke pokodor ya baki kila pun krek ban spell mat kalong kebenta ya ke bangi isongo yu ya ke bau lola ban ai ya kini kebenta ke babah lembah ke jing psai ke ketin ke bem jong u lembah jong kan kesam nam ta jong misa ji muk chau blay nang yalam ya pi ba pinang la shisha blay benang mat ya ke jing ku bat ke jing pensan ke bakin jaman sim ha ke ba pin chakri u try bem ke blay shbon nam ta ki jing tuai lembah jong ke por ngidan ha ke benta ya ke ba ngini yo man ya shim benta lang ha ke ba ban ai shika kam ke jong utrai ki jing aingo ki jong ing na karpat ya ki be shim benta ya ki ba de ban yarap yingi ha ke benta bakin yo ban ya mi renti bakat bang idang don ya ka bang ini ai shika kam ke jong utrai ngin yo special number na ka intermediate but ka senior department combine na yang mane na ka intermediate but ka senior department combine na yang mane blay unyo ban kerku ya pi adadin ya ka bangin layo ban pendep ya kini ki benta ya ka bangin lum ya ki jengo bat ban yo rukum ju ya ka special number dan so bahaban sa kerpadi Dr. ML Saukme ban so bahasa penkentang ya ki jeng aingo ngini yo ban pendep ya kini ki benta na kapor.
shall hold to God alone, for His love has salvaged me, for His love has set me free. For God so loved the world that He gave His only Son, and whosoever believes will not perish, they shall have eternal life. I shall wait upon the Lord, I shall wait upon His word, and by His grace I am released, and by His grace I am redeemed. For God so loved the world that He gave His only Son, and whosoever believes will not perish, they shall have eternal life. By His precious blood I have been set free, for the glory of Jesus' name. I surrender all now to Christ alone, whom in Jesus I am saved. By His precious blood I have been set free, for the glory of Jesus' name. I surrender all now to Christ alone, whom in Jesus I am saved. Oh God, so loved the world that He gave His only Son, and whosoever believes will not perish, they shall have eternal life. Tôi đây lang khamar ble jing doi. Au ble berukpa jungi bab neng. Kumni bad au ble ngiwan ye keban ngu ye keban dem. Haki selajat ki bakut berkentang ki jong me hakan ke step. Ban ai ngu ye mi ku kenrat. Ba Malaysia yang ngi kum ke Sunday school.
Bangila banyadon kumni hakan ka yeng ka bakentang ka jong me bangin yo ru atrai ya ka ban rakhi ka sngi jong ka jing job ka jong me ya ka jing tap bat ka jing yap Iwan oblay ban ai ngu yami ko karat namar ki jing bha ka jing sbun ka jong me ha ka jingim ka jong i ko karat awak ni ka poru ko karat ngidap da ka jing kemen ko karat bangiyo ban syakri yami oblay ubaim ko karat Ot ko kerat ni kapor ngiduai atrai ya kabamin dan ringkat lembat ngi kat bangi dan ya senglang ya kaban syakri ya kaban kenkrau ya ka kerteng ke jong me atrai ni kaporu ngiwan ya kaban bukti ya kini kijing ai kibarit ki jong ya kamat jong me kilong kibarit ko kerat habe compare ya kita kijing kerku ya ke bame mepenyo memethe hakajingim ke jong i henrengi duai atrai ya kabamen kerku Bat ban pen kentang yaki, bashano bakum ka Sunday school ka yo ka ban pendan kam yaki, ken long atrai ki balar kam ko kanrat, hakaba sam ya ka ktin ka jongme, bat hakaba pentrelun ya ka kam ka jongme shakmat ko kanrat Jisu. Atrai hani ka poru ngiwan ka ban bukti iraw jong syakri I pastor ya ba me malawan lam hakani ka por ko kanrat, ya ka ban sam ya ka kubor na ka ktin ka bukhut ka jongme, ngiduai atrai ya ka ban men penkup men pen sle atrai iraw jong syakri lalaka jong umen se bukhut ka jongme atrai ya ka kubor ya ka ban mi na ka shintor ka jonge kan long atrai ka bor na ka banta ka jingim ka jonge kanang habangin mi na kanika yeng ka jongme ngin mi ki breu ki balat pen thamai ki breu ki layo mat atrai ya ka jingker ku bat ka jingbam na ka mantang mil sim ki batlot ki baswai ki jongi ya ban krisyan ka jingim ka jongi ka ban lamal ka ski shimti atrai ki por bersa jong ka jing syakri ka jongi o damab la klet ki jing palat mesyam ka jing jongi na bagi ni ngingu ngidam ngi pani kerpat hakar tengu try no pri Jesus Christ mendabal harta amen Nabau belai leit kata-kata yang kepercayai ke belai tino yu kon bela kamar way. Ke jisungo yu belai namar ke jingruai ke jong pi ka intermediate bat ka senior department combine na yang mana. U belai uni aban penan kam nengkong ke jing em jong pi berwai ke jingruai. Madengi baro ke badan leng ba jong ke jing syakri bangintep ya ke jing sisa. Bakat ke jing temu ke jong belai na bom jukut kalong ban penem ya ke jing em ke jong em. Idan leng ba jong kene kapor ya kabam ngin yo band shashkor ya kaktin ka ba em ka jong blai ya ka bangi de songu e yo blai leng ba ka jenga ya lam ka jong u ngi yo bandon ha kana ka step kum ka Sunday school ban ngam ya kaktin ka ba em ka jong blai leng ba jong I Reverend DWS War isongu e ya pi pastor ya ka jing pidang ka jong pi ya ke program ke jongi kum ke Sunday school lingba jong kana ke por bat ngida songo e oblay ya ke bawla yalam ya pi bahaga jeng yalam besat ke jingda ke jingker ke jong jing besat bor ke jong pilala ban poi lingba jong kana ke stem ringkan bat iwei pati pesor bi don lang kana ke por ringkan bat para banget la ke jong ke balang kalong ke jing sngo kemen ke jongi ba ke jing don ringkat ke jong pi bat kalong ke jing ai men sim shibun ya ke bangi kum ke balang hang ne polum syam ngin yo ban mat ya ke jing kerku jong blai leng ba ki kubor ke ba piwan ra leng ba jong kana stam kendiat nam ta jong pastor in sadang pen itu kham janai na kaliang ke jong u na kaliang ke jong I ngamon panong tang kendiat I pastor jong I kendiat ke ba ngala man yo jing tip ide nang tena ke po kan nong remai pastorate ka nong remai district bat ka presturi nong remai Laitli balang hapo gajing ya kmi ke jong I bat ki wei pat ki benda ya ka bau belai pen kubor ya lam hakini ki hakan ka kap ka bamenda madu belai nang yo ban peran kam ya gajing im jong pi pesor bat kan long gajing kerku nam ta gajing ya dei ke jong ngi kum ka balang lembat pi bat ngi tips kam bau belai nang yo ban don rengkat hakini ki snam ki barang wan bangi nang yo kum kini ki ju gajing syakri ya gajing don rengkat ka jong pi Saisin pan ublay unyo man kerku ya kana ka kubor leng ba ya ka bangi kum ka balang ya la ya dwai nam ta ka jing don kat ka jong blay kendiat ngala yo ban ong pastor ong ba ha kana ka stem khambun na pneng jong ying ya don ru ki hep ki beren ya ka ba kum ka Sunday school
kadon ka benta ka ba crowd ya ban psa ya ke heb kiberan badi pastor la yo ban ya slok khalor jong ki kat tu kan ki benta kan ka phang ban ka tips kam ba phi ki heb kiberan pin yo ban ya shim benta ya ka ba ladai pastor idon ai ban yo ban ya shim benta bat phi ha kan ka stam ngin yo ban snap ya ka ten ka jong blai but shwa ka tang ngin yo ban pen kentang ya kan ka por ka ba ngin ya ruai ya ka namba jurwai ka ba prapusau bat prapusan na ka ba khamrem Manda Jisu lami hallelujah kasngi jingjap ku crowd jongi hallelujah shisen haga ding pna hallelujah ulasha ban im manga hallelujah hadin ya ka bangila da ban ruai ya ka namba jung ruai ipasor in yo ban shim ya ka banta ka jong I ka namba jung ruai prapusa bat prapusan na ka khamrem Ta Yesu ulame hallelujah kas ki jing job krao jong gi hallelujah si sin ha ka ding pona Ula syaban imanga hallelujah riwai lang ya ka gedeng hallelujah Yesu long bus imboneng hallelujah ya uding jing te bleng tim hallelujah ulai syabangin yo im hallelujah daging sidong gulaban hallelujah jing im haka kalawan hallelujah mentahalo barolan hallelujah junom long hang tarun syong hallelujah Ita memesan chairman jongi ibolong superintendent jong ka Sunday school ibayalam ye kani ka jiseng ka kerpang jong ka balang kerpang ye ya ka school penpa haga bangi yolan bandon kumni bat naga wei teo shkoi paru ngi oban lon haga ni ka jaka ka kentang kublai shubani tapi pesan nak kepada kita kapor, kapor kapakentang hakaba pi ahaga usha keri bered jong trai kinong kitkam jong ke school penpau kabalang ke jong pi hang ni halom siap
ki pastor ke bala bandilon ringkat bat ngi ki temembesan ki rang ba balang ki long kemi ki long kpa ki para sama beru hadu ki habret ning kong e nagaliang jonga ipastonong siya ibalayawan ringkat bat nga iwe ni pastorang ba jongi nandang idon iwe ni ki long kpa nagawe ni ki balang ki mga tray ila long kerstan la bonsnem ide na bihar idon bat ngi dan nagaliang jongi baro laingut ngiwan ra ia gajing kublai Easter Sunday ni ga resurrection Sunday kaba kemen kaba damp karha ye pi baro haga kerteng kaba thiang tam u Jesu Kristus nong penem jongi u bala khot yangi baro sya kajolong kristan kaba shisha ngai kublai ye ga Sunday school committee kabalang ka jong pi hang ni lengba I tememesan sulpetenden hagba pila sudai banten rong yagani ka banta ka bakrao hangau syakri boret ya jaw trai kata golong banya samlem ye ki jesisha naga khte ka jaw blai naga banta jongi boro upai lang bla suspa jaw trai nadu ki habret hadu mangi gebla he alasan kibaju iaj banwan syaga skol penpa kibaju iaj ban syakri ya ubat kibaju iaj ban yaj ha ka lenti ke jauh ya ga balang jong pi hang ni lom syam ngam long nong wei kada golong lai thu I temem besan chaman jongi labun sementa di wen kita membesan ke koridor jong ke balang ke jong yang ni baru kiwei pat ki syakri ke jong trai kita membesan ki rangba balang ban mapi upai lang bla suspa jong trai hang ni kom ni kat ni ngedon ban syakri u ban sakhiu kublai shibone te membesan chairman session pat ite membesan jongi nge kwa abanye thu ye pi ilawan syaga district jongi ila ai ke ji kai ke koridor yangi ke samla jong ka norma district hagawe ni ki program ke kerpang ka awareness program halor jong ka mobile ilawan ban ai ji kai ke koridor hagba ma I ilong kum resource person jongi ngela yo asibut kiji kai ka kodo na usyakri jaw trai dang ni kom ni kat ni ngi don ban syakri u ngit schem utrai on yarab on ai boy ngi habangi don kom ni khnang baga jing don jongi hang ni kan long ka ker khu trai ngagan ma wi wei ni ki rangba balang ha ka wei ni ki balang ki bangayo lat balik samne khting jaw belai iong yanga komni tang support iong pastor haba pidon haga balang jogi iong to feel at home iong kay gay mon banong galong iong sngow try sngow kumagada ka balang lajong kibriw lajong bagamata tete tengaru hangi haga balang be iya hang ni lom siap ka balang ka jong pi nga feel at home ngim sngow dong wei mabaleng ye long shi para ho trai kom ki khon ki jong o ngi ki pastor jong isa sab gi ngim juklet di ka balang ka jong pi naga banda ka jile ba jong pi yagi haga ji seng ye slok ki pastor ka balong hang ni ka balang jong piau snem ara jakat pra lele bah lele miat yangi ka balang kala ai yangi kabon mo piu pai lang masu swa jong trai ya ka wei ka jing ai ka kodor ka ganja gift ka present ngala banong ka jing ai ka kodor ka ban yai sa jangan mo kublai shibone ya pi ka balang ba i jong yang ni kajing duai ka jongi kalong ko ka balang
Kau ke balang nalu ki habret ki para samla ki long kemi ki long kpa ki rangba balang ki temembesan ki pesor. Ai baga balang jongi hangni. Iwei pa iwei I de khot jongka ken ong kom ba ke Deborah ka ong Jesuit ban kan mawi kan kan Deborah kanong bishar Israel kanong bishar Israel kanong thulu pa Israel haka kitab nong bishar san nong arpui de khot ka ong ko man sim jonga to nang ya de kabor kan dia ngakwa ban ong kumni haka jing dei bat ka kam ka mga troy temem besani la penitu kum tu ngadei na ka balang mo kora lapan he pensan yang hang thi mo kora hadin pa ngalej ban troy no sya ka pasrit normai district normai presbytery ngaban pa igilay tali ki balang kabalang normai mau belai ban kabalang maroj kata kalau ngajib ini tu kabalang kot kabang gadon talor jong kini kiji sisya ngakarpat ipi ko kabalang tu ya kan mau lemi ngah kiji duai kanang bangalak ban yai trei ya ka kam ka jong u baru yai syakri u hadu ka bukun jong ka jing em ka jong apa ka jing ka jongi ka skul pen pau ka dei ka weni ki skul ki ba pau nam ngalam anong ka skul ka ba pau nam tama perthai yengi ka kristan ka dei ka skul pen pau niyo shibun ke ji kai ka ba ko do ha skul pen pau Roi ke ka ba nga ngayo I kalong kidon bon ba ki bom ju po siya ka skul pen pau kidon na ka buram hado banda klat no na ka perthai kim yo I yale ayo skul pen pau kam dam mingi kilong pa nga yu I yale di ki brul jong shite kidon bon ba ha du banda late no na ka perthai kim yo I ka skul pen pau kim julai kim ko abandon kiai gidi ka gidi ngiyo ng skul pen pau haka jin siya ka skul pen pau kom ngan ong biang ka dai ka skul ka ba sandur yangi ka pelong yangi kom ni ka mangilong dia piu pai lang la suspa yong trai na du ki habret hadu mangi ki blah alasan ngadam nong bleng ka khuingi kana manginya I banwan siya skul pen pau bot baru yai ai ya ka jin syakri ka ba hatam ka jong I shu bat ban yai kut jumus kaman ong kombo poluang kata kalong namay yangi banem kalong kures bat kabanyap kalong kajing pentoy keng banum slam kabanta nagting job lay kabangadon banya puson lang bat pi upay lang lasius pa ajong try hekdik step jong nik ski kabakraw kabaday kasngi hagabangikan mau dagajing I dagajing kemen dagajing ipat jisu dagajing teo hadian bawa ayap la tep yu ulami pat hagas ngi kabukum gani kapenta nak ting job lay kabang kuwa bangini puson lang kalong naka ka gospel honest kalanong kabar pho ka khon do kabar pho sao do kabar pho khandai bannom shem ye ka por nga kuwa bangini puli tang shidkhot kata kalong ka khot kabar pho pra kong kumni u Thomas ti ulia thu bo lo ong ha u trai jonga bo blai jonga u trai jonga bo blai jonga u blai kat khu tung ni dwai kten jomi angin sngo bor jong ka hagi karen trai ngin sha ashkom lo blai hi ha ka karteng jis ki dwai amen ngini pe khandiat shpang ni Thomas baro angi tep u Thomas udai uwei nagi khat arngot kisran jo Jisu udai u senran lo shirham ngayo puli ye ga wei ga kon ga bale thu shpang u Thomas komni long bau lawan po India kat kum ga ji thu u lawan po India banyala be ga gospel kum no wan po India layo thu ba u lawan po India ling ba u wei u nong
Cairo spa India oblek po sa Jerusalem. Long bau don uway usim India hagatu kapor. Uwala ong yaw ta unong Cairo spa. Uwang Sngobha walam way unong tray mystery ding utau skill carpenter ubat tebet hagayung sem jonga ong usim yaw ta unong Cairo spa. Tiuniu unong Cairo spa ula ko ngu igajing ong kajong usim ula lek sa Jerusalem. Ban laong ba ulaya kendu yu Thomas. Ban ula ong yu Thomas ba yai election dia. Kalaban long gaji alam gaban jablay yu bon po shin dia. Yai election dia. Siya yeng sim ba pinong mystery dia ng batwit. Teray gay gabatsa Thomas haga ba mening kong uong ngam leng shumpen ko ngo iladi shumpen ko ngo iladi banwan si India siya gayeng sim lingbao to nong heroes pa tagay ka ba siya long bahadin ulios ngaw yung kasur jaw try kaboong kajing ay jonga kada biang yami kajing ay jonga kada biang yami Hadin jong kanyi ula kot jeng mot skem banwan sa India. Layo tu kata kot baulawan poy India kata kalong hang tia South India ha Chennai ka Madras ka bangingi ong maswa. Hang ni uli olat banyala ka gospel. Badai hang ni liya tu ula syak penstombeng. Ula syak penyop dagaba Usyasum Layatu Bahado menta Yagani ka jaka la pensa jagan mau Bala tip yagani ka jaka Kum ka Saint Thomas Mount Kadang-kadang Kaji itu Tangi kuwa hagani Ka step aga skul penpau ka jogi Banya keren banya perkat Syapang uni ubriu joblay Uni usenran ujong try ba unong panem ujongi Jesus Christ ngini pa iya gani ka benta ngini pa ka baning kong iya ka jinglong ka ba Thomas Udon Thomas Udon ha iya ka jinglong ka ba artatin kijong yu ta doubting Thomas kyong balay ka daw kalong jungit iya ka nungo jingong lamda ula yoi dala di lamda ula tip shay jungit ni kan mau ki parasan ran ki jong ki liya thu bangila yoi yo try ngili syam yo try nama wa ula mi pa hangi ki thu Thomas don ha ka po em ngam ngay da leliru em lemda ngayu I daladi wa ngam ngay lemda ngayu I dak mong haga krong jongu haga kiti jongu wang da leliru em nganu ngay ka Bible kaya tu yang I bahadin prasni Jisu mi pau biang hagi senran jongu mi pau biang hagi senran jongu hak away kayeng hak po away kamera kawala kang long bo Thomas ru udon lang ta Jisu ulawan ulayeng hapdeng jongki ulaong long kajing sok epi modur ko ke hebret ki para sama jongi ban upai lang belasiswa jauh try Modur lada day, lada don mano kiba iet baton jogi kiba la klat no shubu ki embyang hadin khandiat sgi kiwani keren yingi kiwani akan do yagi komno galong kiwani akan do yagi kiwani keren bat ngi kiwani shongkan bat ngi komno
kan long kum no kan long hatu nghiêm tiếng mo hatu nghiêm tiếng hatu nghiêm khâu ấy hatu nghiêm ngay mo bagi kita kibawan ya keren yang ini kidai kiba iya baton jongi kibla khano ngajumut dori kata Tio Thomas walau leo sgeu ya kejing keren u Jisu kan rat jong u balong ba on sa sha salapna leo sgeu kata ula tip ya kata hakba u Jisu on sa sha salapna on saya on step ya on samipan na kejing tep wat kom tete Ray Thomas walau long akti kejar jong kan rat jong ngej setia bau Jisu on samipat na jingtep ngej setia bau Jisu ola mipan na jingtep hila manong balai kalong kumta ga ega dau jong ka jing bong ega jau ngamodor ka dau kalong bau Jisu Kris ula jelong uso ning kong ken na kita ge bayo thiano lani wala mi ning kong na ge bayo namar ba pa jui meno o Thomas pa jubana meno bagi break wala khatno bagi nempat dai na kata ungai lei banyo sngewe ge thu ge wei Shapang ta ga jingmi pat ba ga jingmi pa u Jisu hakisanran jong la paliang kipara bangai ba e jonga kerpang e ki habret ki para sama ba dingi baro dongin pe dongin ek semen ladi kajat jingai ke ba komnong idon kajat jingai ke ba komnong idon habang iraki ya ke Easter Sunday habang iraki gani ga resurrection Sunday mentau senam arhaja puso yo ale singin don nangi ya ke jenge ke ba artin ngangun ju perkali kata kom bakla jeu Thomas yo bagani ka jing rakhi jongi ka jing le kemen jongi ya ke sni jong ka jing pat ukan rat jongi kanlong ko mo polwong upol wong kumni ye ki wei ngai lap yo ye lidi ngalong peram lada ngam ngai ngalong peram lada ngem ngai ngino kebaram dan reagi ngai skam kandom long kumta henry ye phi ke abret bat baro mangi upai lang la suspa jong trai kibirang kat ni hapo kan ke yang ke begentang bat baro ki banget bagi ba ie jaga jimi pat u Jisu nong penem jongi ngai ba kanum long kumta unorwai sem uong dei utrai ulam mi pat na jing tep u de trai ki kho siu gendem u thlia yon phla ba Jisu de trai habang ye keren shapang ge jing bom ngai u Thomas bat ki wei pat ki bom ngai ngakan mau ya gue ke jinja kepala jah lagi tangan jogi ya iwe isamlaret ibra late IT ya lady ho try ha gawe nagi ji selop kei kepala jah ini samlaret ila yam ila sosi nagam tagi pop bagi jile let giba ila le ila plut hagi counselor Yaki ei baro kiba ilale ila yo igi tei igi slok igi dwai nau noyala badru nagi counselor ila sku hon na gamse ila scam gejenge tagai ga bacha ki counselor ru kala shimkhia daga bagi shemi ka karteng ge joi ki tho ye ka karteng ge joi ye ka balang ge joi ye ki jinye kandu ge ye shem joi bahadian katu kan ye tayo ki pha ek kerteng syaga balang ka baidan kai ka bacha nda ba kita membesan jong ka balang ke liop pediang ye kata ka jipentem bekin yo ban bodien kila shimkhia kita membesan ru balai ikan du itai habret hayeng
kila batay kumtam tatete tegalong gay kawasusi tang kan betuyo hadian bagi bani kendu itai hebret yong ngamde mga yong ngamde mga imat gi bakla pha ai kekerteng jonga walai dei ru isngularan bani thu ai ke jisha nama baga jing jong i baga jing jong i kam shim long shu ka biang ka bet kom ba ka long ha ka tu ka po kom ba ka long ha tu yi selap ko ki hebret bat bangi upai lang bala sus pa ajong trai hang ni kom ni kat ni ngadon bagi baju i ban syakriyo trai kiba i ya ga jimi pat u jisu long panem jongi bat kiba i ban ai ya ga ji syakri ka ba hatam shu ngange yang i kan nom long gum ta Renga ngej bangin don hangi ya ka jingai ka scam tang man shirwai kata kalong day utrai ulami pat na jing tep day utrai ki kho siu gandam uthalit un phla ba jis khu day utrai hagani ka ski jong ka jimi pat u jisu to ngin ong ko norwai shamse unorwai shamse mu ong kumni hallelujah ngia kemen ngierwai pendon borom yu jisu trai bala keupat shabeneng ban shangbok pa ban ye sai nama jong phi jonga kata ka ka kam ka jing trei u jisu jongi wat lom don sho per theb le no te udang yai trei ban pelai ebengi boro kawai pan nginya pej kalong ka jimi pat u jisu na ka jing tep kapan scam ni ka jinge jong Thomas manu ban modur bakat usenran jong jisu undon hau ye ka jing long ka bukum kata ka jing long ka atutien ka jing bom ngai ka jing bom scam ka jing ka kum tetet modur lara ka jing ka bukum kata kasan syai yang upastor jong ka balang kum lu kan long lada ka jinget ka bukum kata kasan syai ngi ki pastor kasan syai kita memesan jogi ye ki rangba balang ye pi ki long pa ki long me ki para sana ber khabret kum nu kan long kum nu ka balang kan long syai kan yalam ngi syai kan ber poi ngi kamas kau tenat siapang uniu Thomas kalong baga jimi pahau u jisu hagi senran jong u kerpang yo Thomas u daladi uli omat ya ga jeng go Thomas o Chris ulama ya ga jeng sok ulama ya ga jeng kemen kaba umpat Jumat menuru uli iyo trai markhamat ka ulong daga jing sko khia ha ka man sep ulong ublei jonga bo trai jonga ublei jonga kalong ge ka sko tanat ka jing arta tien ba ka jing mam ngai jong Thomas kala du kala damno ulani ubreu ba thamai o jing thau ba thamai usenran ubli omat ya gajing ba thama heu Chris haga jaka jong gijing atatien haga jaka jong gajing mamnget kajinget ka baskem kalayo ban syong hauni usyakri ba kodo jong trai nget unong kuma yue ni kita memesan ba ye jong i bom don syok perthai i ong kumni la arwai kumni shisen bangal anget ngan yai ne badu shisen bangal anget ngan yai ne badu tengah modur uniu Thomas unong shisen bangalangit ngan yai ne badu laya tu yang ibu Thomas udai ujai beri ubom jungai biet ya kan nunggu ji tu jungai ipat
lâm đầu yêu y là đi si ban ta ngala ban ong cái jing bom ngay u Thomas ye cái gì thu trong kêu ipat ye cái bom shisha nga ong dei ban yo je kai nama ki sgi ki bang em ki dan bon ba ki bri ki bang ngit bi ong ki wei le kom ta o kolong ka badai o wan ban ngi o kolong ka badai e no loi ka jingai ka ba pingai wan ban ngi o kolong ka badai ha ka wei pat ka ban tang la banong ka e ka bo Thomas u le dei ban yo je kai anai ka ba sgau tanat kolong banda ha ba u la tip shai ye ka jing shisha baro u ngai met ba mase ba chi sen bo la ngai ông cái chữ thọ cái lòng cái bể hadu kata ban khlong no ban xiêm no ban weng no ye cái chữ ngay cái bể sha cái bể u la ngay cái lòng cái bể chỉ sen bo la ngay cái than ni cái pat ban pelong yu bo nung ngay chu lẽ siêu niu shakri ba ko do jong trai un ong Jesus yang Jesus yang ulah nyukor on bat scam yang ulah pen das nam koridor on bat scam yang ngay on ong hadian boleh syam yo tran yo iu kom bolong kipara bangai ba iya jonga ai ba ngi gibi don hang ne ka yang jo trai kiba ju i ban wan shaka school ban pa Lagi bagi jikai ke bokodo ke bagi yo. Kijite, kiji selok, la kalong igi habret, la kalong igi parasama, la kalong igi ke bahe, la san ai ba ngindon hangi ya ke jengai ke baskam ke jengai ke bashisha. Om ke jengai ke batang nasla. Ngindon hangi ya ke jengai ke baskam wat la ke dei ngi ban mat. Ya shibon ke ro kampe. Ni abang don yang hangi ke jengke waskam ngin nguslor ban ong kom no roi shamsim ngin tur ngin om syap tiang usem usyaprang kadeng bat ko om ngin om syap bakin kang ngagan mau yo wei usyakri ba ko do jo trai uta ulong usadu sandasing ngajan baro nanging yetep spang ni briu jo blei ke ai ka la ja hadin baula ka la ka bumun Baula pediang yo Jisu kunong penem baula iti thamai la di hautrai ula em ka jeng em ka basnguret ka jeng em ka don burom ka jeng em ka pan sngubha ia ublei balui gibril haga no ka jaka ka baulek ka basngau talar kalong kiwei ki juong kumni ngayo pulia ka kot kiwei ki ong kumni we have seen Christ in him ngilioi yo Jesus Christ haga jeng em jo balai ga dau ko long ba udon hu ya ga jeng ngai ka baskem udon hu ga jeng long jeng em ka ba ga jeng long jeng em ka ba don burom bat hang nu haga ba udon shaka nu ga jaka ka ba ulek ki wei ki ong ngilioi yo Jesus haga jeng em ka jo ngamudor kum di Manu komen, ngangat ni borong ye komen. Manu sengau format. Lagi wei kin ong kombang jui penon kami ke ketian kata golong best. Shibo ladangi ni ia kendo ik pelok ke bah ki pelok ke badan borong ni juang adi kajing best. Kamu kajing bah Ti hakanu jaka ka bau uniu briu job le kiwe kin ong kumta ani ka jing best ka jing bha ka jiru ble ka jing skuret ka kumta tete ngamodor la da yang hang ni lom siap kiwe kin ya kandu yang shubo ha ki school ki college ki university ki office ka bagi turai ni ha ka jaka bala ha bagi ya kandu ki syam yang ki yang bang ngilong ki rudon burom Kinong ani gajing bes kat ki khon ka balang lom siap ngangan jumudol lagi ong tang gajing gud la biang hisya
ki pendon kam senon ke superlative degree ke skobang kim ju ong ke jing good ke jing better ne ki ong ke jing best tai bagi wei kin ong yang ni hang ne lom siop yang ni ke school pen po ye ki hebret ki para samla ki long kemi ki long pa ki rangba balang ki dalam mesan baru yang ni ki pastor ai bagi wei kin ong ani ke jing best la kalau ke jengit la kalau ke akor ke burom la kalau ke jile jieseng ke jieket ke jieba ke kam konrat ba kom tetet baru ang itu baga balang jong pi hang ni lom siap ke de ke balang ke best ba ni kan mau ndu ke por lockdown ni kum tu ni la yo shibon ki ba koridor na piu pai lang la suspa ke balang ke jong ni hang ni po lom siap ngin duai baga burom jong trai kan ne jonom hagane ka balang jopi khnang ba phian yai mat I gijingker khunau trai baru phian yai long ru kala jingker khuna ka banta gai pat ngakan mawi ka jingong shabangan penkut ngalong kumni ngayo puli ka kot wei unong tho uong kumni uong balai ka jingong ka stan jongi bon sien kam julong ka job nghe kết nghe ba ai ka kam kon ra nghe ai ban le shi gi jing sang school pan pa nghe ai ban le shi gi jing sang ka ba shi ji nghe ai ban le shi gi jing sang yem nghe ai ban le delegate ban long ke de khot jong ka kwar ba kum te ruang bon sen ka jing long ka stan jongi ka ji ke jongi ka kam kon ra wong kam jong long ka ba job ba le wong ka dau ka long ba bon nangi yele ding ngo le ra nya ba ngom ta Mario ada sengan long winiki uang kadau kalong bon nangi ngi soye badong do as I do as I say babanong do as I say le kom bangong le kom bangal ajeng mod dena kata kada uang kam julong ka job hanai ka ministry u jisu jongi pa kam ju fail Kam ju fail ka dau kolong bani ka uong do as I say. U kam sko tanat banong do as I do. Le kom banga le syakri blei kom ba nga syakri ba kom tete. Ta ai baga balang jongi hang dia po lom siap kan long ka balang ka kom kata iwei pa iwei nangi nginong do as I do as I do. Om tang man siong do as I say do as I say. Ban pen god iwei shushu nganong kum di lada ka jinge jongi kamlong ka basem ngi don ni ka dur ka jelo ruble hindang em jo ruble ngasko siap tiang yo kanlong kumba uwei uprlok bia tho kum ni ki arngot perlok ki bia keren ka ji keren jongki ka long shapang ka jing tho ka ding phna nge jing helom siap ru ngi ji tho ka jing tho ka ding phna ka ba tho RIP tholing kot utau bangai ukali ubamngai uyo thu uyo prolog kalau kejengja kaba shisha ukali ubangai yo bangai uang kumni kamut ayu katu kegantian kebla tho RIP kali u Kristan ubas kem kejengai yo bangai Tiu niu bom ngej, uniu bom ngej, udi ubri ubabang nia, uang kalau kosok, kamud uang ra, kemudian pi uang pajba, balai uang dalayap, ngam layak syur, ngal ong lupa syur bang, ngan kelano, iki bahayang juga, tho hagading pernah ra yang pajba RIP. Kenang bakin ra yang shalom jita ong uta ubom ngai yo bagai teu niu Kristan uba shisha uba scam ka jengai uang kam long kum ta kam long kum tau tu uang kamut kum do uang kamut rest I kamut in pi kamut peace uang rest in peace kata gadai ka uang uni ubriu uba Don hawi ka jeng ka scam kadi ka jengong uperlok bom ngej ke pen perkhat yang
ngasngu siap tiang yo haga sengi khadu namangolo Kristan uba artetin tetin Kristan ubom don hangai ka jingi kabaskem ngalo Kristan uba shidoni ka dur ka jinglo rublay rengam rublay ngasngu siap tiang haga por ka ba on tep don burom yanga badengi ngan yo tang ya gara yanga pat ba om ya rest in peace tingin duai bo belai on ya rap yagi hang ni kom ni ngidon bagian la ban ya ya trai ka kamu jauh ngin ya ai ya ga ji syakri ka bahatam ka jong isu bat bagi wei pat ken nom ong yangi kom ni ban pen kot ma be ngang ong kom ni kidong gibri ki kan thoi ni ngam te phalom siap kalong kom no kijong bahat tang ba ji sang julai bahat tang ba dikyat bahat tang ba thotim bahat tang ma khalai bahat tang ba riam khlemakor ya ro ba kan tho kasang ka ba kom kata hang nung idot hagaliang ka jingit na ka jing bom ngai tingin duai bo belai jong ning suk un ya rab ba ya lamigi ya kiski ki basa jong ka jeng jongi khanang ba kum ki syakri ki jo trai ki ba ie ya u ki ba ie ka jimi pat ka jo ngin ong kum ni ali mi ba khamitnat ya ki jing thau belen ba ali shong du ha ka do nu pen itnat trai ba pha pen kloi kan rat ngala ie ya be ublei na ka menta ka burom ka jong u amen. Sungguh ia belai namar jong kene ke pohar ke bakudor, ayangi kene ke jing shisha, ya ke bangi ngilak mensutu ya kene ke jing ke jongi, ke jing ya ke bangi nom dai shu ban sengot tetien, ban ya da ke jing nget ke jongi ban tep bau Yesus Kristus lami pan, kesaki ke jongi ke bangi di ban ai syaki wei pan, ke bangi la ban long syak kesaki bangi la ban pen ya ki wei pat ha kene ke jing ke jongi. Ublay un kerku ya kene ke benta ya ka bangi sya skor ka tin ka ke jong u leng ba jo kene ke por ini ok ban snow ya ka jing penmena na kaliang jong secretary jong ka Sunday school kini kilong ki jing penmena hakani ka Sunday ka ban sawan kata ka nyau trek na April raja saw ka jeng seng ka dei ka jing seng IT ba shimti kam hang ni hayeng mani bat kinong kit kam jong ka Sunday school na ka benta ka term arjar apusaw arjar apusan kinong kumni tuan mesan je asaw kumni superintendent assistant superintendent ilong Mr. D Pira secretary ilong Dr. Mickey L Saukme assistant secretary ilong Mr. Shan Kupar Wajri bat treasurer tuan mesan FM Kasentiu ka program kalong kumni kinong ilam je seng ilong Mr. Bedlot nong steng nong tem Mr. Alvin Kongwell chairman ilong chairman is the superintendent police sang patwai ilong Mr. Shan Kopar Wajri ninyo ika report pat ki kam jong ka Sunday school nong ta ka jing board ka je seng IT ba shim di kam nong kran hang ni ilong temen san LS nong si ninyo ika jing spell lang ki shpo ko pat ka jing kerku panwai hadin jong ka ni ka jing seng kan don ru ka jing surprise yek tu ki balap ki pass ha ka jes ha ka exam jong ka shlong rilom presbytery scripture examination kani pare kalong ka program jong ka balang ka jeseng ka ba shibeje ki program ki long kumnia nang ilam jing roi Mr. Oji Renta Thang Renta Thiam organist Miss Safi Man Bhajerwa chairman Reverend P Maulong police sang patwai Mr. Kitariang hakpor balum jing aingo yo jing roi kerpang na ka senior CE society rum siap bat nongkren ilong I Reverend yo borlang maukhiu kini kilong ki jing penpana na kaliang Sunday school Sungu ayu belai namar kene ke benta ke bakodor la sya sabai ngi bangin yo man
Shimenda hagan ga step leng ba jong ke jing sungu ke jong yu blay ya ka ba lo a yang ngi ke ga sngi ka ban long shisha ka sngi ka ba crow ya ka jing em ka jong yi ba ngin ken mau ya ka jing shisha ka ba blay na bom jukut ulai lam yang ngi penyahat ya ka jing em ka ba kodor ka jong yi bangin yo ya ka sngi ban rakhe ya ka jing job utrai jisu ya ka jing yam kalong ka jing sungu ya baro ya ki ba layok man pendap iki benta ki jong ki intermediate ke senior department combine nalang kerding ya kebal lam yang i ya kene ke jing syukri leng ba ke jing ruai penhamen sim badai bantem leng ba jo kene ke stem banyalam ya ke jing ruai ke jing i ladai pendap ru ya ke jing spell leng ba jo ke junior department lang kerding leng ba jo ke jing duai ru ya ke bangi leyo ringkat pada ya ke bau play lo penenkam yang i leng ba ke special number ya ke bangi leyo leng ba jo ke intermediate ke senior department Ublay unyo ban kerku ya gini ki bentar angkat bat ki weipat ki besem bentar lengba jong kane ke jing syakri sungu ublay lengba jong kane ke stem lo penla i pastor ban pendap ya ban ai ya kane ka jing sam ya ka tin ka ba em ke jong blay ngai ba pilai sha skor ya kane tin ka ba em ke jong ban ngai ru lengba jong kane ke jing trei pla ke jong blay ban wan ya tho yangi ya kane ka kubor ka ba sedang Thomas shem ladon ke jinget haka jing sngoratin handre haka bakut jog ke jing yeshem yo Jesu ban acknowledge ban itu yo Jesu kumunong pen em mujang u pat kalong ru yang apa dia pilang bajong kan gasam bangin yo mat ikini ki jo ki jing shisha bangi kum ki khon ki jong blai ya ka ba utrai Jesu la de ban mi pat ban job ya ka jing yap mengabat ma piru ngintep ya kan ka jing shisha bat ngin yong kisaki ki jong u silenter hakan ke jingyat lenti ke jingi bat ngin long ru shisha ki balak ban pen em ye ki wei da ka bangitep bau Jesu ula em ula mi pahat ula kiu syapneng ula syang akti kaman ke jong ukpa bat nang tahu sa bishar yangi bat kan long pat ke bor yangi bangi hakas ngi ke bakado ngin yo ban mi pat lembat u kata kalong ke jingkerman ya kene ke jing em ke jing ikom ki khon ke jong blai ngin yo ban penwai no ya kene ke jing syakri ke jong ilang ba jong kene ke stem ban ngi de dwai bo blai un yo ban troi pla ya kene ke jing em ke bokodor jong i wei puai ling ba jong ke jing thau thmai ling ba jong kene ke jing syakri ngin yo ban yer wai ya ka namba jing wai ke ba prapu pra bat prapu kendai naga ba kamrem pada din ya kabangila ya ban ruai ya kena kena baju ruai sesobahan kerpat ipesor rang ba bedan rangkat ba kena kepor ban ngi Reverend GM Nongsit ban sapelai yang ida ke jengker kubat penuai kena baju ruai prapu kandai usim beneng lami unang pen em kibreu da buram pranai hi nakibayap lakiu shaneng lakiu unang bakle ban kre kayeng shongne yangi ka number jurwai prapu kandai nakaba kamrem neng lami unong pen em kibreu dabu rom pernai hi naki bayap lagi shaneng lagi unong bakli ban kreka yeng shong ne parokin be naga jing dum kia hadu utrai jong ki lakup da jing bom ya ken sayo kiu shala utrai jong lembatu hasu
bor ka jing bi ba jong u magila mi ban om yap shu. Don't anyway. Ablay, kat nagawa kraw, kajing stay, kajing ijome. Medang yay penpau, padban pentikna hadok na kliman. Pemekwa yang i menginyo kajing bom jikun. Ngidap da kajing sngongo ablay kum kapalang. Banyayo sngaw yak khobor ni palim. Kum tato isnay ban penla yang i. Bangin skam kajing tip, bangin skam kajing ngay, bangin nong job. Kum bamela job ikan percaya. Pensat bor yang iru, daw mensim jong me. Baka jing it baka jong vlay kupa ka pada bom jukon. Kajing IA badap yang daw Jesus Christ. Hoy mensim makoi ka bor. Unang pensat bor yang kirukoi. To unlong bal kajong kapalang. Unlong bat ngi iway piway. Kum maulalong bikirukoi. To unlong bat ngi halakarta. Amen.